Kublai pi baro da ke jingkeman pedang subhai biang ye pi syakane ke channel ke jonga. Man lau breu udan la ke jong kaman ba ula ban klarus pa ban bit ban biang. Wat ong bangaduk lene bang ngam na ngam start ngam la syu ban kiu kerdan ke jing im ke jonga. Em kam long kum ta dale le ru em. Kadai bangin kiu bet ublai labu yangi kabenta ba man lau breu un la ban kamai jakpo. Bat man lau breu udan kabenta kaba ubreu para breu udai ban yarengkat bat kimrat pramrat kidai ban yarengkat dan nak takadau om dei hok ba uwei un sa syadin uwei un poi syakmat handrai baro ngidai banyak poi lang hakaju kekerdan baro nginla banyak be lang hakaju ke standar tangba kadai ke jingnang ke jongi kai kata ke jingnang ke jongi kumno nginle balai ki ong ba utai breu ba uruspa ubit ubiang namar ba unang kumno kan ngintip kumno kan unang kumno kan ula banle ka jingnang kalong ba ubreu banang sisya usyem ya kakabu hakano ka benta hakano ka por ka ba kakamai kawan ka jingyo kawan ulum ya kita baro kum ungap hakapor liur ulum lot ikta baro bat hakapor telang u imsuk u imsan u syubambet u pendap ya kata kangap nak ta kadau ubreu banang ru ule kumta hakapor badang yo ju pelena ju pelut kai ulum ikta baro bat hakapor jenjar ju dan kam jingkus lai lanu ru kata ken ke jingnang mangipat ngimnang hakapor bang yo sibun ngi bambun ngi pelut pahu ngi thiet lot kat badan bat andala lot wan sakapor jenjar ngila syu ang syabeneng kenai ken kedai kita ke jingbet bat ke jingnang sibo mentala dapi dangla ban bam ke ja sipliang tang bat ujur uba pitong hinak per kala biang nak benta jengpi tabelai bangin ya thidok ngnya pelut kai kita kelai spa san spa tengka ladang ibu ketu ngilom ketu hatu kamlong ke jing mentoi nak benta jengi ngam keren hang ne nak benta ki bala bit la biang ki bala rispa nak benta jengki te compare hanrai ngai keren tang nak benta ki badang duk ki badang belas ngi ladang idang la ban ya dak kejat sipau khat ar minit tabelai ngnya pelut kai ban syong taksi ban up dak taksi ladang ya don le arngot laingot hakaju kapor nyahaban siu nyau pau prapau tang ha i ar minit lai minit hatu kam kta kamai singi ke jongi ya ka pelapisa ke jongi bat ngam keren pat ya kapor ke bakerki ke badan kampalat kapor ke bakerki te mano manuru omla ban len ya kata nyahaban resep ru dak taksi dak karem kan noru henrei hakapor ke bakeloi bon kipor ke bakeloi ngipat ngisyu up bet dak taksi baro si singi ru teng teng yeng ti namar bangim yo taksi ngi up bet yang tu kateu ka penlong yangi ba ngisngau ngi akrispa ngi lesuk handrai kat bangi dang dan ha kanu kerdan snuthu ila ka jong kabor snuthu ya la ka jong kerdan kat ba pidang duk im kum baduk onda pilabit labiang te kata ka benta kan sa batai hiyangi tel na kata kadau lada pikwa ban kiu kerdan ban biang ban bit piha ban sya sitom ban i no ya kita ki jingle suk ya kita ki jingle ruspa baro im shua kumba pidai ban im wat pet yano wat le ran yano let trai la ka jong ka benta kano ka compare tang ba pi smart pi di kwai dong pi trai lengkha pi trai office baro ki yarangkat teng uba trai office le udang dap ram hadrai tu badi kwai dong le ne ubarep unang yo kamai sibun kajulong kumta takadau ngimdai ban pet tangi bayo kam sarkar handrai kano ka kam kadai ka kam ka jong pi ka bau blai la bentana ka benta jong pi ba pin bit pin biang hak tu ka kam wat nom le ran ya kano ka kam ngan ya thu ya pi ka nuksa ka ba mangang la chule hakapor bang adang sedang ban he ban san kum ukhna ba sedang ban snuthu ba ngad dei kapor bangan bela ngan tresitom ngan don la ka jong ka kam handrai haying hasam ki duk ki jenjar ngan yo seng na bangan sedang ya kine ki kam baro te habang perkhat kumta baro simin perkhat kumno ngan le ngan si up tang ne ki bahaying hasam kumno kin la ban psai nga na mar ngala he la san kat ne
sa ka dok ka jenjar te nang ta ngasdang ban perkhat nga pet yai tai pisai badon bang akan show idan tangsan hajar tengka habang perkhat pat haba kine ki businessman ki sai pisa sibon ki seu jing seu kumno ngan yakop ki kumno ngan le te wat langat haladang athit katiar ka ba tang si jait ru kala poi lu pasan hajar po hajar te kene kala pen king ya ka jebing ke jonga kumno ngan le ka pen kyo ru henry ngam tingi ta ki ai baro but kawan ke jimut jing perkhat jenga ba ngan sedang ban yale business no bat ka yo ka hat te nang ta dang step ngami na ying ban let she yo do anda poh yo do ngasang ke yo do na kli yo sekejat yo bat ka yo baro ko we ban pet thu hakano ko rekom namar bangam pat jutip hakano ko rekom ki adi ki athit kumno ki athit kumno ki adi te nang ta anda la dep nang ta ngaher sa ki yo nang kendong kum ke yo nong po ke yo umsning ke yo umroy wat chedu sora pen uslaru ban lek ban pet thu hakano ko rekom ladang athit ya keter ke basyong dor arpau tengka na po yodo kan no pat ngan la bandi ban yo nong umsning lanes po sora ladang athit ya keter ke basyong dor san po tengka na yodo kan no pat ngan la bandi sepo umroy lanes po pen usla bat kane ke cinglet ke jengah nang yo cingmut o pleng kile kumtu tengah sedang ban wan se yodo ban thit ya keter ki batatam ban la ya ban kot ya ta san hajar tengka tenang ta ya kine kitiar man kesngi nga juket ban let sekiyo nang kendong sekine kiyo hak badai kesngi yo nga juket kine kitiar ban let syong di madan hang tu bat kene ke jinglet jenga ke klem penduk jing kerman jenga yanga habang ya kenduk ya ki breu ya ki customer bat iktu ki baya syong lang kum tu ngiju ya keren ya khana bat kanang I mean sim chu yanga ba pleng kene kerkom kadai tang ke jing sedang ladang ila sedang e keno ke kam kala biang kala yaj bet bat makiru kinang ai mesim nga banganang bandi ban thit ban kren kaktin kathlik tenak ta kadau kanang ai cingkerman syu nga banganang ang tre sitom man kasngi tenang ta kala yaj kumta kumba arbanai lai banai bat hadin nga yo dukan na sinong ondala yo dukan ha sinong ngamban se ban I no ta kala yo man kasngi handrai ngan hab ban syong dukan na sinong namar bakla bon plat ke jinglot ke bai let ke bai wan man kasngi kumtu teng haba ngadi jingdi kelas ya drone no kelas ya equal no tangbat ke bai let ke bai wan tenang ta ngasdang ban syong no hapo sinong kita kedukan bat kita kedukan ke ba ngasdang ban syong kadai ke kamera ke bahe bat itiar pat iba kendiat kalang sngo le rain penpan yanga henry wan la kataru compare haba ki customer ki wan rong po dukan kim ben henry kinang ai men sim susu penban ba oi ngiju kaju long kumne ba kapor badang sedang mano ru kumju empat day ban thit sibon lada bon pisa kano noro empat day ban thit sibon day ban persyang syuadi barit kumne ma phiru biang nang ta phin sakiu pat ski la dap yai ne bat kata kanang I mean sim shu yanga bat itai bangayo sipi stengka ngamju plan na ai ha ka bailet ka baiwan ngaju le kumno ngaju mi dang step na po ying nang ta ngalech po dukan bat onda la kenja breu kumtu ngami na po dukan ban let da ka kejat pat shadu sya highway sya surok ba sya bayo da ka bus ka bala ban lut tang po tengka khatsan tengka la poi hadu yo balengan syong taksi ngan ap taksi na sinong ban plut kai kita ka san phone ro po tengka haba ngadang la ban mare ban yat da kejat ban up da ka bos ban save ai yai tai tengka sipi ibang ayo tengah julek kumne bat ondang ladap na yoro ngaju one pai ban one biang da ka bos ban syong biang da ka bos ban hairpat steng lenti wala ke dei ke jingkit ke bakhiang hap kit ikira ki jingkit ai ban da ka pla ban kit ban one biang kampen da ka ta jangan namar ngadang long ubaduk ngasnguthu ya kerdan lejong ngahap ban tre stom ngahap ban kit te kumne kaya man kapor ha ka jing im ke jonga te man ka sngi pat teng dan kapor ka ba omla ban biang mo kum hakapor ke ba kerki than lane kapor bala met ba hab ban syong taksi katapat kadan hi kapor kumbang la yakran mene bat phi kadan kapor ke bang ngimla ban le kumta
te hadin kumne ke jing tre stom ke janga ka ya kumta hadin hadu lais nem kan thi an ong ye phi ba kumba ong melung ki umat ki balang ki kala maulanai bat kata ke ep ka ba ni tre stom ni jaw hak ta ka tre ka kam jule no e nang ta hakane ka benta ngapoi hak kerdan ka baar ania thu ipi nga ai khublei shisha ha songo shisha yo blei bat ki customer ki janga ki ba layarap yanga bangan poi hakane kerdan ngapoi menta hak kerdan ka baar ngan le kumno nga haban I no ka syong bos namar ka kerdan kembang ong ipi mene ka kerdan bat ka kam hi kan sabatai kumno ban le ngamban se shu ban habe ya kapor bat ki jing siu ki jing tra ki jing thir ro ki labun namla shu ban kit da kamet ngahab ban reserve ban syong taksi no ngahab ban back loy ya kapor nak ta kada ngahab ban I ka syong bos bat ban syong di taksi teng teng pat bon kapor ba ka jublok apo shilong te ngamlai la lei ngaju herno na ki taksi ha ba ka blok tu ngaju her ban mare pada kejat ban lej wut ban back ya ta kapor ban poi se yo ban siu jing siu ban balai ngaju mare ngam ju nang ban ya suki kum bayat ki wei ngawit haba ki breu ki wit nak khamat ki bayat suki kum ki breu bam don kam don jam balai ngamare state kumne namar ba nganya thui pi namar ba ka jabing ka perkhat ka state adu ka taban perkhat ik ta ki kam ki jam ki ba bon si sha ban le ban pendap ta nak ta daw ka hair state ka jabing bat ki kejat ro ki mare ki kti ki kejat ro ki yai rengkat bat kata ke cingmut ke cing perkhat nak kata daw na speed hakalai kawan ngabju suki te tang 10 minit la ne kendiat minit kumtung la poi po yo la siu cing siu bandala dap la wan ban reserve no de taksi bat ngaju thap tiar sikali ban penkloi ban namar ba ki customer ki dawa bat ki up nak yanga bangan penpoi ta kitiar bat ngangai skamba kine ki driver taksi ki sakhi ki ngai ya kata bat ki breu ki parsinong pratharu ki sakhi ya kata bang ngaju kitiar da ki taksi sikali bat ki ju kemen bah ban yo resep bang manga resep namar bang ngaju ai sebun ro yaki teng ka bai taksi ka ba resep shisha ka la bandai laispa lane laispa sanpo manga ngaju ai tamiki ngaju ai ba syar iki ki ju kemen bah nak takadau bat kane ke jinglong ke jonga kanang penrem susu yanga bangan sngotenat bang nang biang nang bet hak ta kelek kawan bat barabor or habang lek siapo yo ban siu jing siu ngajudon kene ke jingmot ba ngan persyang nak away ke dukan hak away ke dukan na way mahajan haway mahajan ban wat jing tip kan lada way teng kaya per namar ba hoot ka yo bar khot kalong gaju hanrei teng karukom di karukom thit pat kaya per la let's say na way la ban yo kumta san tengka shpo tengka nak way ke dukan pat la shushu ban yo kam du nador shushu kanang pen im shushu engi hakta karukom di karukom yo nong te nak ta kada ngamju siu jing siu tang na way ke dukan ngaju lek na way bat akane ke jing lek jonga kanang penlengo shushu yakine ki mahajan hapo euro ki jo benot yang namar ba habang siu jing siu ngamju pensaram yaki wa hait don ke por teng ka ba ngisa si hajar lane san spa teng ka ba dan ke por bam dap pisa henrei ondalau wan ka way kesngi pat ngap pendap lut yaki ang kata kadau ki kemen ki tenat habang ngam ya kendo shu ki ngam leju adukan cengki haba ki i yang ki ju khot ki ju ong wan bandi sya balai pi ja kumne ale siu jing siu bi dan kam ayu bat nga shu ong pat yaki ba ngampat dan kam kini kitiar haping gitu dan ngada haban thit kita kiwe te makiru ki ong tu kam lelei anda pila dan kam sungguh hawan namar baki benut ba ladang ngasiu jing siu ru ngasiu sibun bat kapisaru ngapen biang ngakhui nakot baik kumtu te nak kata kadau kanang pen kemen susu yanga bat nganang sungguh tenat susu ban lek sayo syahat ba ngiadai perlok lut baro bat ki mahajan ki ba ngaju ya diet hit te ski kene ka kam kayat
bat hadin kata ngam ban se syu ke kerdan kadawa bangalapoi ha kerdan ke balai hakane kerdan ke bamenta ke balai ngalas ngaut hu kham nang snut hu syu bakapor ke mare stat hadu kata ngamla syu ban up dak kali dak taksi nade dak kali jong kiwei ba teng teng kapor kambiang syu ngakwa ban mi pra beje ngahaban up taksi poi sya ka khandai beje ru ngakwa ban mi na yo on maria dep ka thit jing thit ka siu jing siu hanrei haban up taksi namar ba umyo omdon poi sya kasan beje nru beje ru ladum ru dang wan phai na yo te kane kanang pen tranya ka kamai ke ji ngaham ban se bau blai kur khu pat nga bangayo dak kali la jong bangan an le kat baman ngan mi kat baman hakano ka por ka bangadan kam ngayo ban penbiang penbit nak bentaki customer ban wara ikitiar te sngongu sya yo blai trek kenrat bau lakar khu badai hakane kerdan ka bamenta bangala snut hu pleng ladang upload sibun ngayo ru sibun ladang upload kendiat ngayo hitang kendiat nangta ngasdang ban snut hu ru ba pleng kumba kijuong ba kepisa kasdang ban kren briu dai hakane kapor ka ba onda ubriu ulakiu labiang labit kat ba ukwa uyo bet tang si kentin ban kren kemut kalalong kam tang syu kwa ban le phi kwa kanu kanu ban le ru phi yo lot namar ba kata kepisa kadan ke kren briu dan nakabenta jonga hakane kapor ka bamenta ngam da khuslai syu yeki ai baro hanrai nga dang khuslai pat ya tak kerdan ka bangat kiu ngam te pat ngamla ban batai phi hadu ka kerdan ka bakat no ka ba mangi ki breu hakane ka slap perthai ngila ban poi ngila ban kiu hadu kat no dai ka jing ka dai pat ka jing thrang jungi ka jing kwa jungi bangin nang kiu syu nak ka wei ka kerdan ha ka wei kerdan nak ka wei ka por ha ka wei ka por ban nang tre sitom syu nginom ngamju melin ban perkhat ilade ban long perkhat temen palat ngamju don kata kejimut ju perkhat ladangi perkhat temen ngil perkhat plat kumreng ba lese ngin la ban temen kloy lene ban reng ba kloy hoi ban telat no ha ka lek kawan hanrei ngaju perkhat bi lade kumu khulung khuna ngaju mare be kum tu hi man kapor ngamju longkum ngamju le ran hakano kono ka benta ngaju kenti ju mare tnek kum tu kum balong khna nak ta kadau ngasyat ngaklan ngabiang ngabit hi kumba ju long bat kane ka penlong yang abang kejemut jeng perkhat jenga kan long fresh batch lenter kam nam kam troin lanu ro marba kalong perkhat ke jingmut jeng perkhat kalong ka klan ke jemut jeng perkat te nak ta kadau kaya chat ke kam ke jam te kum hakane ka por lockdown ka bamenta nganang sngongo syu yo blai tra kan rat ba kum hakane ka por ka wat ka government ka sarkar kanang perkheng syu hakale kawan ba ngihaban ya chisngi da ka we ke kali unambar shisngi haban ya chisngi haban syong shisngi ya biang te nak benta jenga ublei lakar khu shisha ayo pat bantit ban ya man kasngi bantit artli ki kali ban pendan kam yelade namar ba ngam dan por ban syong sngi ki wei ki syong ki le chisngi ki syong chisngi hendrei yelade ngam dan por ban syong sngi ublei kur khu sha nga ngayo artli shisngi da ka wei ka kali shisngi da ka wei kali bat ngam ju syong that bat ka kam kaya cha man kapor badai hangta kain bangan sngut mangis dang ban sngut hu ba hakano ka benta ka ba ngimdon syu kanu ka kam ka ban penduk ai ya ka sngi ka ba baro sisnam ngin trei ngin mare chat ban kat badang syat dan klan kum kita ki ngap ka bangala ong mene bro silior ki trei sitom ki trei bat hakapor ka ba cenjar ka ba khim khat bat kim don cingkuslai ai tenak ka benta jengiro ko perlok baro lada pilai yo ekene kenuksa ke jonga kumno ba pinle kumno ba pin im kumno ba pin nang ban kamai sngo ba wat ong ba
ngam don jing trai ngam don jing kta ngahaban thia sngi ngahaban syong sngi ngahaban syang no mangi hane po ri khasi ni bon ba ki kam ki jam ban le dei tang ka jing smart ke jengi bat dei tang ka jing start ke jengi bat dei ka jing slor ke jengi ka bang ngim don kam ban le ra nyo noi nuru lada ka kam ka wei ka bang trai ka feel no ka telot no ka tron no ngim dei ban sa do haju te ban ban persyang beng itu kaju handrai ngilas nguthu ba kamlong syu ka kam move no leit na shikawai ka kam try na da kawai ka kam persyang na da kawai ka kam nak ta kadaw phinam dan porban syong watang si sengiru te parlok baro ngai skam ba mapi baro iwei piwei phin nang yai kersian ya kene ka video ya kene ka channel ka jonga te lada pidan kino ki problems kino ki jing thmo ki ba mapi pikwa banle phimnang pat kumno ban persyang kumno banle snubha comments ya thu yanga kita ki jing ki jong pi bangan yo ban ai jing mut pat lengwa ka video ba mapi phin pech ba phin yo jing mut kumno banle bat mapi ru phin la ban kiu lang ban ya poi lang hakaju kerdan hakawe kesngi te khublai sibun ai ba mangi baro iwei piwei ngin ya biang ya bet ngin ya shat ya klan ngin don bet kata ke jingkermen ba ngin la ban kiu hakano kono kapor ka ba bangi ngim poi perkhat dei tang kata ke jing smart ke jing sting bat ke jing trai stom jangi ka ban kentiu yangi syakta ka lawei ka ba pernai te khublai sibun ngin sai sembiang hakawe ke video te nang subscribe snubha subscribe ya kene ka channel bat nang pen priang pat syaki perlok ki jong pi ba pi cuyo kendo man kepor ba makiru kin yo jingmut lang kin yo jing tip lang dan nang tas nang comments nang ai ki comments ki ba ya hab bat ka jing snow ke jong pi kenang ba mangaru nganang yo bor nganang yo jingmut su lang ba ki comments ki jong pi te khublai sibun and good night, thank you, bye.